Ka Meghalaya United and Social Organization la ne ko ju khot kum kam muso kan panlong ye kajing kop khwai do kha ka panlong kum shi banta ban yirap ye ki badunat khot man ye kan ye kajing kop khwai on panlong ha ka pratarik ubanai bashipo la ne Oktober arajar ar ka ban sedang do ka por khandai bejaman step hadu ka por arbaje no phai singi ki nong pnia jong ti kajing kop khwai do kha kila penting bagane kapung kadon ha kasunong Hari Bohoi district kabadan hajan jong kamadan football kasunong hajan ka surok Shillong bypass la penmang ru lailak tengka kapisahan nak benta ka kusnam ka bandingkong arlak nak benta ka kusnam ka bawan baar bat hendru teliki kusnam ki besilak nak benta ki bawan balai hadu ka nambar bapra kindan ru ki consolation prize ki bamar 10,000 tengka ka wei hadu ar phau teli Akhirnya lah kau ikan kat ini lang yang uwe nang lak dok telah ya player bi. Hadin kaji kop khoi do kha kan dan ru ka lucky draw ya ka ba ka khusnam nak benta ki nong job ha ka lucky draw on ai daga kali alto nang ta lai po hajar ka khusnam shaki bawan baar bat ar po hajar tengka nak benta ki bawan balai nak ka benta ki jing tip ki babanya ki bakwa ban lek khoi bat ki bakwa ban sim benta ha ka lucky draw ki la ban phun ha ki number pra nyo lai iwe not pra khandai riu sau not lane nyo not san riu lai ar iwe nyo iwe lane khandai sau not ar san pra lai sau san lane pra iwe khandai not pra san pra bat pra nyo lai not pra henriu iwe sau